Shibenta ban Rakhe ka Janjatiya Gaurav Diwas arjar arpusau ka badai ka sngi lingkho snem kha jong ubersa munda ureulom balaya khun na ka benta ka jinglat lot kari ha ka arpun rew tarik nai wing arjar arpusau na kalyang ka Ophis jong ka District Sports Officer West Khasi Hills District Nongston kalayo ban penong ye ka Jingialehkai Indigenous Games kum ka Jingialehkai Mawpoin Rakhe jong ka Shillong Mission East and West Khasi Hills District Mairang. Hakani kasngi lawan banishimenta da artli ki school ka St Thomas High Secondary School but ka Kinshi High Secondary School but ka Wei ka college ka Khatsau Pra College. Hakani ka Jingialehkai na kalyang ki Shinrang ha ka kerdan baningkong layo ra da ka Khatsau Pra College but ha ka kerdan ba arpat da ka St Thomas High Secondary School. Kat ba ha kalyang jong ki kentai pat ha ka kerdan ka baningkong layo ra da ka St Thomas High Secondary School but ha ka kerdan ba arpat da ka Kinshi Higher Secondary School. Secondary School here.